Baroh shi katta i dom ïa nga. To nai pynsngew phi me ïa kata, ïoh lehse ka dei kaba u Trai u la pynkylla ïa i, te ngin ïa leit la ka leit phi mei. Ka biang kata, lada phi ong kumta te ngin sa pynbeit noh ka sngi ba ngin ïa leit. Te phi ong lano mei ba ngin ïa leit? Ka bha ba ngin ïa leit noh la shem taïew ban kham ïa ka luit kam. Ka biang hi mei kata ruh. Ka bha hi lada ka long kumta te ngin ïa pyndem noh iwei iwei. Hynrei lem kumta te ngin ym poi shaei shaei ruh. La shu long sep ei kata ka jinglong Khristan. Kam lah ne phi mama, kam itynnad peit ban ïa katu. Inya, inya i la wan. Oh inya. Oh Lebi. Wan, wan, wan bro. Khublei inya. Oh wan, wan, wan bro. Hoi, i don, i don. Khublei Lebi. Lei inya. Lei Lebi. Shong ne shong. Ap shipang mo. Ba i mama i don hangte. La wan inya. La wan inya. Pa Lebi, nga wan shane. Pa Lebi, Pa Lebi, Pa Lebi. Balei phi mut ban pynpoi dujok ïa nga? Lada phim dap ar ngut ne lai ngut te khie leit wad saw san ngut ruh. Tang ba shu kren beit ïa kaei kaba phi dei ban kren, tang katta la biang. Balei kein Pa Lebi, phi kynnoh ïa nga ba nga klim? Kumno pham lehraiñ haba wat ïa ka patlun nga la ïohi ha jingthiah. Bad u briew uba ïaid sha kper dei ba pha la klim bad u em? Ka patlun? Ka patlun, patlun, pha mut ba ngam ithuh ïa la ka jong ka patlun? Pha mut ban ong ba ka dei ka patlun jong nga? Baroh shi katta ki la shu sap ei ki snem. Ngi la im ha ka jingkynjah khlem kpa. Tang na ka daw ka jingbakla jong phi ban sngewthuh. Oh, pha mut ba nga nga dang khynnah? Nga ngam ju sngewtynnat ïa ka klim. Ngam ong ïa phi ba phin pdiang biang ïa nga kum ka lok jong phi. Lada phi la thikna ba nga long kaba klim. Hynrei shuwa ba ngan leit noh, Pa Lebi, sngap shane, ngan ïathuh ïa phi ïa ki jingshisha baroh. Ha kawei ka sngi nga ïohi ba ka patlun jong phi ka la rim. Namar ba nga ïeit ïa phi, te nga la leit ban pynwit rong ïa kato ka patlun jong phi. Bad kumta nga la shim bad nga la wan buh ïa ka halor jingthiah. Bad kato ka patlun kaba phi ïohi ka dei hi ka patlun ka jong phi. Bad uto u briew uba phi ïohi uba ïaid nangne na kper u dei hi u paralok jong phi uba phi ïaieit eh dei u Bah Koke. Bad u la ïaid shortcut nangne na kper ba u kwah poi kloi sha ïing. Hynrei ïa uta phi ong pynban ïa nga ba nga klim. Kita baroh hi ki dei ki jingshisha bad ki dei hi ki jingbuhbeit ki jingbuhryntih ki jong U Blei. Kam dei hi ka jingleh ka jong phi. Kita baroh hi ki dei ki jingshisha. Te ngan leit noh, phi nang shong suk shong saiñ. Te phi nang shah nang khlaiñ. Lebi, o Lebi, wan khun ale ngin leit noh. Oi mei. Ngin leit noh khun, kren ïa i pa jong phi, ngin leit noh. Pa, ngin leit noh, sna shong suk ma phi. Ma. Nathan, phi nang shong suk ho, ngin leit noh. Peit shane ïa. Mama. Kane kam dei ka plan jong nga lane ka plan jongno jongno. Hynrei ka dei ka plan jong nga bad i Lebi. Peit shane ïa. Kane kam dei ka jingphah wan ka jong i mama. Peit shane mama. Kane kam dei ka jingphah wan jong i nia. Kane ka dei ka plan. ka jong nga bad i Lebi, kaba ngi kwah bad i Lebi ban pynbuh ha khmat ka jong nga bad i Lebi, hato ïa ka jingïeit lane ïa ka jingshun? Nga than, ngin leit noh nang shongsuk nang saiñ phi. Hooid. Ma, pa, ngin leit noh sna shongsuk ma phi. Ma, phin sna shait nang khlaiñ, ngin sa wan kai teng teng. Khun jong nga Lebi. Hooid pa, to. Ym lei lei phi, ym lei lei. Kmie Lebi, kane kam dei ka jingleh jong phi. Kam dei ka jingbuh beit ka jong U Blei. Ka dei ka jingleh jong nga hi. Dei ka jingsngewhok bad ka jingsngewriblei ka jong nga hi. Hynrei kine baroh ki long tang kum ki sdep jot suda, kam long ei ei ruh em. Nga da thrang ban ïohi ïa kane ka jingkmen jong phi sa shisien pat. Wat lada phi la ïaid shibun ki jingjaw ummat. Sngewbha map noh ïa nga. Na ka liang jong nga nga kloi eh ban map. Lada nga map ïa phi, kumno pat U Blei un map ïa nga? Lebi, map khun. Map khun. U kpa jong phi ba la ïaid sakma ha ka jingriewblei, u pynsakma wat ïa ka ïing ka sem ruh. Map khun. Shong noh hangne naduh mynta, wat nym leit shuh sha ïing. Nathan, wan hangne. U kñi jong phi uba ju sneng ïa phi barabor, hynrei u la sakma shuwa ïa lade. Em mama. Em. Lah biang, lah biang. Shibun ki jingbha jong phi ruh la don. Ym tang kita ki jingsniew. Nga sngewkmen eh mynta ka sngi ba ka long ka sngi jong ka jingïeit, mama. Kmie Lebi, phin shong phin sah ryngkat noh hangne, ngin ïoh biang ka jingsuk ka jingkmen. Peit peit phi kane kawei, ka dur i thamula sha, ka dur myndai sha ma. Oh, kane hangne kein ka shithi sha ki nong Ephesus. Phi ki khun, to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai. Namar kane ka long kaba dei kein. To burom ïa u kpa bad ïa la ka kmie, kaba long ka hukum kaba nyngkong bad kaba don jingkular. Ba men ïoh manbha bad ba men ïoh im slem ha ka pyrthei. Phi ruh ki kpa, to wat pynbitar ïa ki khun, hynrei to bsa pjah ïa ki ha ka jinghikai bad ka jingsneng U Trai. Ka ktien jong U Blei te ka ong kumne kein, ba dei ban don ka jingkitkhlieh ïa la ki khun. Ngi pat ha ki por kiba mynshuwa, imat ka la bakla. Te kpa Nathan, ki por kiba mynshuwa ka dei ki por jong ka jingdum. Hynrei mynta pat haba ngi la phai sha U Jisu, ka la pynshai ïa ki dohnud ki jong ngi ba ngin ïeit ïa la ki jong ki khun. Lada ngi la phai sha U Jisu naduh mynshuwa, ki khun jong ngi kin ym jin da la sakma kumne. Ka dei kein kpa Nathan kaba ong ma phi. Kam pher kpa ïa kito ki por kiba la dep. Ngi dei ban don ka jingngeit kaba skhem ba U Blei un riewsumar sumar ïa u khun jong ngi Nathan, la u don hangno hangno, un ker un da ïa ka jingim ka jong u. Ei Nathan, Ngan ïathuh khana ïa phi, nga ju sngewtynnat bha ba i mei ong ju pynsang ja ïa nga man la ka step. Hikai ïa nga ban khynñiat kali piring, nangta hikai pule kot bad pule Baibl. Nga sngewtynnat bha ban duwai ruh bad ngi ïa rwai ruh de. Hikai ruh kato ka jingrwai Jisu u long nongjop. Nga shem ka jingkmen ba shisha ha i mei. Lebi, ka apot sepsngi ïa nga. Haba nga sngap ïa ka jingïathuh jong phi. He? Balei phi ong kumta, Nathan? Namar ka jinglong khynnah jong nga ka long markhympong bad ka jong phi. Namar Sala, nga phah kam ne ïa pha, pha shong ne na jingthiah. Ïoh phan dep syndon. Mei, nga ruh nga kwah leit jingïaseng bad jong hep hep ma. Ade ka jingtipsngi u khun jong ngi te khie leit pyndep shuwa tu ki jaiñ. Mei ma, mei ma, phan mlien ka shang tu. O mei, da la poi ka sngi Sunday, nga ruh nga leit Sunday school ma. Ngin sa peit me, ki khun ki para marjan ruh kim ju leit Sunday school. Mynta me dang rit, me sngewthuh hi kata ka jingïaseng. Sala, ngan shim duna ding pha ngan kawut ïa pha. Phan da, phan ïap snem to ngan lam pat pha kyrtem pha to ïa. Dei katno nga sngewmyllun ban kynmaw ïa ka por ba la dep. Haduh katta seh.